Ka Infinix kadang sudah launch ya kana pun tema jongki kata ka ka Infinix Note 60 Pro. Haga naga kenti kana Infinix kala launch ya kana Pro model jongki ru. Nama lada pikun mau haga to Note 50 series jongki ka bamanin snem ki claim launch ya kana Pro model. Ki launch tang ka Note 50s bat ka Note 50X. Hanre haga naga kenti pat kila launch ya kana Pro model jongki ru hangne ha India. Namar baga ka Pro tekum ta ki don ka to neteli ki features ki balong interesting ba bat ki ba khamlong unique na ki we. Tesapit bahan adu basdang hadu bakut jong kanaga video bapinom yamis ya ki features ki badon hakanaga phone teh haswa bangan sedang ngaku aban ai kuble ya baro ki bala ya komen hakatoka previous video jenga hakaba pilai tu ya ki sim card ki ba piaban bat hakitu ki komen sejong pi ngi iba khambun hi na beden jongpi ki ba ya bat dagi sim card jong Jio bat ka Airtel tenang ya long ki ba aktif ban ya like ban share bat ban komen ya ki ba pidon ban ong kenang ba YouTube kan singatu ba pidon interest ya ki video jong kanaga channel bat kanang ya recommend ya pi habadon ki video batamai na kanaga channel telada pimpat de ban subscribe ru saya subscribe kenang ba pinlong ki aktif viewer jong kanaga channel Taya hangna ngin sedang no ban page ya ki features jong kanaga phone bat ngin sedang shwa ha ka design bat ka build jong ka design jong ka compare na kito ki ba menin snam balada pipet ba ka khamya stream bat kito ki iPhone 17 series mo kato ka iPhone 17 Pro bat ka iPhone 17 Pro Max bat hadu ka we na ki colors jong karu kaya stream bat kito ki iPhone 17 series kata ka de ya kato ka color parang orange teh kalian ki colors ru kilaya long inspired na kato ka iPhone 17 Pro bat kato ka iPhone 17 Pro Max bat habai pet ya kito ki saudong jong ka lana kito ki corner jong karu ki khamlong rounded kumbalong ki iPhone telada pipet bat nang to na side jong ka kadon ya auto AI button Lengba auto AI button pila ban customize si bun teligi AI features bat pila ruban customize ya kiwe kum haka button on ya ka flashlight ban mute la nebu silent badang bun kiwe kiba pila ban customize lengba auto AI button jongki balada pipet harum nang topat kadon saka wega special feature kata kadega SpO2 heart rate sensor lengba uneo heart rate sensor pila ban theo ne ban monitor ya ka heart rate jongpi nang ta hadin nang topat haka to ka kamera modul jongka kadon ya kata ka active matrix display haka ne display ka kentup hadu arspa prateli kita ki LEDs haka to ke display barit ru pila ban customize ki ba pikwa kum ki notification lane pila ban art ki text kabaje kitarik bat sibun kiwe bat pila ru ban le kai ya kita ki matrix mini play games haka to ka display barit bat nang ta sakana ke wepat haka to ka flashlight jong karu ki aida kita ki RGB lights ha une flashlight ru pila ban customize kat kum ka jingko jong pi kum ki notification lane ki indicator lights tapi ia menta kana ka phone kadon katokan netli gitu ki special feature jong ka ki ba khamlong unique na kiwe ki phone tehang nepan inyepet jaga build jong ka lane kar komsna jong ki tah ka body bat ka frame jong kana ka phone ki sinada ki aluminium lane ki metal bat ka bak jong kapat ki sinada ki polycarbonate lane ki plastik tah ka thickness na ka jingben jong ka poi kumba 0.2 mm bat ka jingkia jong kapat ka poi kumba arspa grams haki sim card ka support daki dual nano sim card nang tah ka IP rating ka support tang da ka IP64 kane kampat long ka water resistant mo tenang taban unlock ya kana ka phone kila ada ka under display fingerprint da ka optical sensor tah ki colors jong ka kana ka phone kadon laijan kabanangkong kata ka solar orange lana ya kato ka stream kum kato ka iPhone mo nang ta ka ba arpat kata ka deep ocean blue kabalapat ngamtip kuno ki kuno ka mochane mocha brown tamentapan inyepoy haka display jongka kajing he ka display jong kana ka phone kalong 0.9 inci bat kila ada kata ka 1.5K flat LTPS AMOLED display kata ka 10 bit ka HDR10 plus ru ka support nang ta haka refresh rate ka support da ka 6 Hz bat haka brightness pat kan rus pat nits kata ka HBM bat hadu sah hajar san pat nits pat ka peak brightness jongka nang ta ka don ru ya kata ka eye care mode telada ya page ya kitu ki bezel na kitu ki chin jongka ru ki kam read te kumta kan kam i clean mo kana ka display jongka te ban protect lane ban yada ya kana ka display jongka kila ada ka Gorilla Glass 7i hakana ka segmen kana ka display jongka kala biang tamentapan nyepoy hau chipset na processor kila kana ka phone kata da Snapdragon 7s Gen 4 bat sana nomtar kisnai u hakini ki juk batmai menta kana ka phone kande ka banangkong nagi phone Infinix ban aida Snapdragon processor namar baro shikato kana ka Infinix lara pipen kasat aida gitu ki MediaTek processor tahabai phai hau no processor bakila kana ka phone ude processor batmai bat ulong balance ka performance jong u ude ubah po kendiat ya auto Snapdragon 7 Gen 4 te ya ki normal day to day task une processor unum don issue ban operate bat wat haki games ru kila optimize kendiat namar lai thu ba kana ka phone kila collaborate bat ka to ka COD Call of Duty Mobile tena kata kada haka Call of Duty Mobile kala support da ka 60 FPS kat bah ka BGM iPad ka support da ka 90 FPS haka antutu score ulak kenjok si million uyok na kana ka phone teban penduna ya ka hit kila airu ya kata ka 3D I score VC chamber da ka sah hajar nios pak san prime mm square tementapan ini pa haki software jongka kana ka phone kila ada ka Android 16 bat utau XOS 16 utau UI jongka
license name kin aya ka OS update generally kana ka Infinix kacai atang ars name haki OS update kat bah kan dapat kila penhek kendian hadu license name kin aya ka OS update lanaka Android update but sans name pat kin aya ka security update tenang ta haki AI features ru kidon katukan neteli kila ai kum kata ka circle to search ka AI transcribe ka Google Gemini bad uta Flux AI badang bun kiwe ru temtapat ini pah ka rambat ka storage jongka karena kapun kadon artili gi rambat gi storage variant ka banangkong ka prajibi ka rambat cis pa ru prajibi ka storage ka arpat ka prajibi ka rambat ars pa sanpun rijibi ka storage ka jaram kila kana kapun kata ada ka LPDDR5X bat ka storage pat ki ada ka UFS 2.2 hang ne ha ka to ka storage lada ki ada ka bakham thamaya gane kan kham bha shushu ma kat ba ha ka to ka ram te kila ada ka bathamai ka LPDDR5X tementapan ni pa ka kamera jongka kini Infinix ta haki kamera jongki kim dapau tiki silong design mo ki kamera jongki ta kana ka phone ru ki IR teli ki kamera jongka nadin ka barangkong ki ada ka 9 megapixel ka primary kamera jongka bat ka support ru ya kata ka OIS haki video ka support daga 4K 30 fps nangta haki to ka kamera ka baarpat ki atang daga pra megapixel ka ultra wide kamera dah ke front kamera jongka pat ki ada ka 4 megapixel bat haki video ka support daga 4K 30 fps ke kamera jongka ladai page yakini ki features jongka ka sulong design kala support 4K video nadu back kamera hadu ka front kamera jongka handre ka tlot kendiat haga naga ultra wide kamera jongka ngamla ban komen than yaga naga kamera jongka namar kana ka pun ka de ka banangkong ka pun ka ban aida Snapdragon processor te kala ban per kendiat ma kata ka performance jongka kamera jongka tegin setipan andala bat dagi riupat ba tementapan ni pa hau bateri jongka bateri jongka kila improve kendiat na ki ki model barim jongka namar ngisa yoi kana Infinix kacai atang hadu 1000 ne 1000 sanspa mAh kat bahakan nepat kila ada 1000 sanspa mAh barhau charger pat ki ada fast charger dau kandai P1 bat ke basnya tenat pan bakana ke pun hakana ke segmen M kala aru ia kata ka wireless charging daga lai P1 haka dor bagi la aya kana ke pun M kamnya ra ki brand ki ba aya kana ka wireless charging bat ka don ru ia kata ka wireless reverse charging daga 0.1 bat nangta si P1 pat kata ka wire reverse charging dengan supan singa thu EP kendiat ya kita ki reverse charging kata ka reverse wireless charging kamut phila ban charge ya ki gadget jong pi tiba support ya ka wireless charging tum ki wireless earphone jong pi lane kita ki watch jong pi ma ki baje daga basu bu halor jong kana ka phone kinsa charge wirelessly kat ba kata ka wire reverse charging pat kamut phila ban charge ya ki be pat ki gadget jong pi lengba wire ma lengba data cable phila ban charge ya ki tenang ta how to USB port ta kila ada USB 2.0 teman-teman ini pa haki wiki features jongka karena ka phone ka don baro ki 5G ban ki bade ban don lane ki bade ban support nang ta wifi ki ada wifi 6 bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 bat kana ka phone lai thur uba ka support ya kata ka bluetooth calling kata kemud lada pimyo network bat pidon haki jaka babun brew bat suppose pidon bat uparlog jong pi ubal aja hakap jong ki brew tekum ta leng bagana ka bluetooth calling phila ban call ya uta uparlog jong pi lada udon hapok ka range jong uta bluetooth jong pi kana ka features ru ka kamlong unique na ki wiki phone tenang ta NFC ru udon wa air blaster ru udon haki mic ki ada ki artili ki mic haki speaker ki ada ki artili speaker bat la tune nya ki daga JBL bat hakana ka phone M kadon ya uta external speaker uba phila ban tit separate haka ba phila ban attach ne pendai nadin jongka naga to ka wireless charging magnet jongka bat onda la dep attach la ne pendai M unla ru ban charge ya ka phone jongpi bat haka ju ka por unlong ru kum speaker kador jong ne speaker M kan poi kumba 1000 la da tit separate tementapan ngi poi haka men kata ya kador jongka kador tra jong kana ka phone ka poi kumba lai phuwe hajar khandai spa khandai lai pu hajar kata ya kato ka prajibi ka rambat cis pa prajibi ka storage ka arpat ka poi kumba lai pu 1000 khandai spa khandai lai pu 1000 kata ya kato ka prajibi ka rambat ars pa 9.2 GB ka storage handai lang bagi bang offer kana ka phone kala banduna hadu lai hajar na kato ka dor tra jongki kata kemud ya kato ka banangkong kala pu hajar kan poi kumba arp khandai hajar bat ya kato katok viren jongki pat kalai pusan hajar kan poi kumba lai pu hajar ya kana ka phone kindi official tang naga flipkan teladaya page ya ki features jong kana ka phone bat kato ka dor jongki hot kala rem kendian handre ladaya nu jor bat kini kisngi bala ki dor jongki phone te habai page bat kito ki special features bakadon te kala dai hak ma bakin pin ki dor namar ki le ki phone menta kisngi kiba kam flop ki features jongki ru kidang pelat ya kalai peu lai pusan hajar bat kanele ka bala don ya kito ki special features bat kabam datlot than te kala dai hak ma bakin pin ki dor kumne telada pisngi don kam ya gitu ki special features jongka bat pisngau kodor ya kato kodor jongka te phila bantit ya kana gapun tementang ngathrai lang ba kana video jenga kala ajing rap ep sibun ban singa thu ya ki features jong kana gapun bat lada de ba pithmu bantit ru phila nang ban design tenginya siam hagawe pat ke video jenga kuble sibun